Ha ka jinglet banyalap election ha ka than ribhoi hapo ka snong maupun ksan ka bahap apo Umroi Legislative Assembly constituency u kertong jong ka kenhun Regional Democratic Alliance RDA ka kenhun ka baitre lang hapadeng kaseng United Democratic Party UDP but Hill States People's Democratic Party HSPDP but ubayang ha ka sharp jong ka bom udah lej ban pensngau kimat kijura kibapen long yu ban yakon yak election MP syaka Lok Sabha kaban salong hakakat khandai tarik yong 8,000 arsaw habakran hakatei gi jelang paiba kabala wan ban sha score da ki paiba katei ga chaka uba rabat jun kharjarin ubalong kum unnong yalam barim jong seng HYC bat kumju unnong sai an ubala don benta ban yo ban ajingmut ya ka jingtrai kam ka KHDC hakis nem baldeb ulapen sngo halo ka jingdon jong ka ri khasi jantia ha ka jingle bat ka jingetinju na baro kiliang habakran halor ka NRC bat ka CAA kaba on sapentri kam ha ka jela asam uba rabat jun uloong ka megalia kaba khlem ki an ka ab ya ka jingma bat ka dawba ka dei namar ki MP ki ba bikmat ya ka jela ki khlem ya sai ba wat ha kaba kala don ka resolution kabla yo ya ka jingmanjur na ka yeng dor bar thawan ban pentri kam ya ka ILP hapo ka jela nalor kata uloong ba kum ka kenhun RDA ka kwa ban yada la ka jongkari ya ka ka ba kinong lambarim kum reven JJM Nichols Roy ubal ai ya ka kredit ka ban riu bat kiwei ki balawan ra ki an yada ya ka jai ban riu ka ba ki don ki briu ya menta ki batmu ban penduk pendam no ya ki lengba ki mukot duma habang ipai syakari ba ka jabru ka jongi habang ipai syaka jela ka jongi para ri ngimla ban len bangidon hakata kapor jong kejing yele bat kejing syak tunjuk habaro kiliang kum kejap penriu kebadang duna kinong song senong hoit ngimla ban len ngidei ki trai muluk ngilong ki bahe pat hala ka jong ka jela handai la tawer ni de kiri ki babun kinong song senong bat kumju ru de ki jela ki babun ba kinong song senong la bi pai syakari Bangladesh kadon kat riu kurur kinong song senong bat om dei tang kata kadei ru kata kari kebabun tam kinong song senong ha kejaka lani kata ka most density population kinong song senong jong ka jala asam kidei ki briu ki ba lasuan song bian kidei ki poiwir ki ba lasuan nari Bangladesh bat na ki wei kiri ka asam kan be no yaki katkum ka study kabanikong katkum ka list kabanikong layathu bakumba sau perusahaan lak kita kibreu kepada kipoiwir nari Bangladesh bat na kiwei kiri kiban marjan kila song snong bi ai ha asam haka second list ladon kumba lai phukhandai lak rem tilada jauh baka asam kan pentri kamno ya kan ikan asi tang hai kini kisnem lesi sisnem asnem kibanwan ka jingkeli kebangi hap pen kali para bagi kelong bagi kita ki lai phu lak tam lai phundai lak tam sei pat kinle lada kinle se kini ki jela ki bamarjan kum ka Manipur ka Nagaland ka Arunachal ka Mizoram hangni ladon kita ki lat jingyada ka bagi khot ka ILP handai mangi kum ka jela hadu menta ngimpat don ni ta ki ain ki bobiang ban yada ya kan jingru ko thlep jom dari kajingma kabaap hado kata ya kariba kajak do jongi na soban ai khubele ye ki emele badan borom ki bala snap lem ya kajing dawa ka jongi ki bala snap lem ya kajing keren ka jongi hakapor bangidang long kum kinong lam sen balang ki lapas ya ta ka resolution ban dawa no nak ta ka sarkar India ban pentri kamno ya ta ka ILP haka jela ka jongi re ka basnosi kelong bana kadau bagi ta ki MP badan burom ni jongi kim shamlaya sait ha kim shamlaya sait tikna bar kim shamlaya sait hakapor ka babiang kani ka jing thrang ka jing angnut ka jongi ya kani ka an banyada ya ka jing long kerpang banyada ya ka jing bonfat ka jongi hadu menta ngimpat shamlayo ya ka gesait mudur marwai kan jia ayu hakini ki sau sansnem ya ka jela ka jongi ladang ngimyo ya kum kini ki an ki ban ya dai ni ka jingma kalong ba kharau om dei tam ya ka pateng ka ban sakha riwat ya kani ka pateng ka menta ngamtip andala pelaj paipa ya ka sensos ya ka bala delay na du usnem 8,000 huwei
hadukat no kinong song snong jong ga jalan khlia kan long ladang ngi phaidin sya ka sensos ko baladek ngi kan mau ka me khlia ka de ka wei na ki jala ka ba don bha kata ka jingkiu jong kinong song snong bat ka dau phinom la ban len ka de jing bom don ye kita ki an ye ka ban te lakam ye ka jing rum kur thlep jong kinong dari uni usan sos ba menta kham tam ladang ngi pet Siapa Garo Hill kamtam syek tu ki Plainbel jom ka Garo Hill kai ka banjia andang ila pelit pai ya kene sensos ngam nom don kanu ka jing kendit ladang in yoi ba kata ka grut rit ke jongi aka jing don jo kinom song kan long ka basir hei du kata para ribe ka por ni ka de bangin perkhat bangin puson pha kam dei bangi si ya ki we kam dei bangi shun ya ki we hari manu bom ik ya ka jong la jong ni kwa banyada ya ka jong la jong kani gari ka bo blei no bo nong thau ulai hangi ban ret ban riang ban song snong ban seng ya ka san hima sima ban yap ban im hangi lada mangi ngim yada ya ka menupat banyada nang ta jong gidon kam banyada da kian tang da ka bormet bat uta upaulak bat uta ukurur ubadan syashiliang naki kaput ki jongi nginom la so are da ka jimdan ka an maso badong pengidang lak beniada kala jong kari ba kajak ni ko jongi para ribe ni don kamru ban pendek pensa ya ki snap ka bakar pang ya ka jinglong kerpang ya ki hok ki bakar pang bat ya ki riti dustur hapo jong kari ba kajak ni ko jongi na so ban ai khublei yo reverend JJM na cross roy ba di kinong yalam orang ba ki balai hangi ya kata ka sik schedule bat lingba ka ka sik schedule nilayo ya ka district council hakaba hakaleng jong kari India pimyo isu ya kita ki dorbar trairi bagindan pimyo isu ya kita ki chief lan kita ki sim anri hangi hakim ni ki lightly ki this council jong ka Khasi Hill ke Jente Hill ber ke Garo Hill dang don kita ki dorbar trairi hadu mata dang sengai hapo mauput jong pi 4 don kata ka panchayat dang don ke dorbar senung dang don musim raj dang don musim kadau kadai bangi dang don ya sik sidu keladon ki perlok bat ki riu shimet ki belas dang wat ban ai de ki mukut doma ban pendu no ya sik sidu ki don ro ki kanahun ki belas dang keren bo o tongin ya bujili no ya ka nak liang jong ka adi ni kwa ban keren de pi de ka basai par de bi bangim yo menjur bat kini ki perlok ki jongi ki bat mu ban bujili ya ka Ringi don pat yang kata kajing terang bat kajing angnon banang penpa bat nang penjangai ya kan ngidon kajing terang banang pen klan ya kan dia nama belai ngisung tu biang para ribi ba kajing klan jong sik schedule kamut kajing klan jong disongsil kajing klan jong disongsil kamut kajing klan jong kidor bar snong kidor bar hima kidor bar right kidor bar kur bat kajing klan jong gariti ke dustur jong ngomong bangin lek support dali bangin sedang benda keren dia kariti ke dustur jong kun nyotrep kebangi don kam kolong abang pengklanya di songsil kiam disi badan burong ni jongi kin sinai ta ki an nam ta kariti ke dustur nam ta jongi komu legal advisor ngaladon ngile tresitom ban penurlong sau santeli ki an hakini ki sau senem san senem ngaso sarong padong ba hapo jong kajing alam jong ba tito starul khan ningkong kum in chat lan bat hadin kata kum usiem ngilala ban penyo ya ka asen nau governor ya kata ka an kendau haka Khasi Hill hi bro hui hadin nyo pau tam telikisnem lala ban yo ya kum kan ka an tau baki governor kile sting bat nakadaw bakam don kata ka spirit dan ka mensim jong ka artikel arspa jong ka konstitusi ka India hapo jong ka sik schedule ki governor ki bat ye ki bill ar khatsan ar post nemru teng kim ai yang kata ka jing menjur kim ai yang kata ka message bat hadin balai message ru lada ka diskonsil ka menjur piang sa sisin kini ki governor ki le sting ye ka kam kapor kala dei bangin pen klaim bangin penyo ya kum gani kabor kanang bagi MDC bagi diskonsil kinla ban ai ta ka jing ya da ka bapaka ya ka ri ba ka ja ko jongi ya kiriti ki dustur ya ki snap ki bakar pang bat ya ki jinglong ki bakar pang Shushu ukertong ka RDA ulapan sengau halo ka jingdon kam ban phairu sya ka jala asam ka basinsa da ka BJP ka bawanra iki an ka bakhala ki balas dang ban khanglat ya ka jingmani lai lu jong ki kristan ban mani blai bat kumju ya ka congress ru ka ba house nam arjan rio ha Himachal Pradesh kala persang da ki ju ki an
nang ta ulong ba yaman ta ubu hakipai ba bakin pusan la kadang don kam ban ajing kersa ni kiseng na rithor na marwat uput usam ka ktien khasi kabala dei ban yo ya ka jingi thu ha ka khrnit ka ba pra bat kiwe bat ong ka niru ka sateng ka dei na mar ba u mp ba manta uba Vincent H Pala u klemsim khia ban yakran bat yasan ni dondro ang ni para rin banyak keren ni ki mat ki jura ki bakhia lada pipek hakaleng jong kari India ka ai ka bajia kalau don kata ka jingsa thombor jong kiniam rit pat ki baper hapo Manipur kata ka jingsa thombor jong ki rilum ki badai ki Kristan kane dalai sau panai lenter ki trai muluk ki hapan syong hakikam lakum ki refugee. Kalau dalam kejing syak badbor, kalau dalam kejing syak penyap, kalau dalam kejing syak penpat penpra jong kiing mani bat ki school. Kam semlajia syabar jong ka dong sathila mengi hari kalajia sa dong sathila mengi ka jongi. Ngempat jiwa i kum kini kejing jia. Kabalajia kum bajia hapok Manipur. Si kenta si teng nang ni lada penyat. Lapo ya po Assam, ka Assam government, lingba ka legislative assembly dan hai kini kisngi ki baladep, dan hai ki penai, ki baladep, ka ai ka bakalale ki lawanra ya taki an khla ki bom ya didur ruem bat ka jinget ke jongi. Ki laong hana lada ka don kata ka jing penkot, lada don kata ka jing duai, namta ki bapang ka basitom lakhen ya ka kum ka kam ai sut ai krei, pat na shim ya ka kum kata ka witchcraft ka tin pare. Kum kini ki jingjia ki lajia. Kajing khang ya kajing money belai light loot kajing khang ya kajing kala niam light loot bat kajing khang ya kajing yalap light loot ya kajing ngai kala jia khari hakaleng jong kari India kam dei bangakwa ban ben rengan ya thu ya kajing shisha marteng teng ya kajing shisha ni haban keren haki pau teli ki jela kata ka BJP lada ka sansar ya kini ki jela ki wan rak yang ta ki anti conversion law kita ki an ban khang ya ke jing mani belai lai luit ban khang ya ke jing kelab niam lai luit ban khang ya kata ka jing jit ya ka niam ayu bat ya ka palang om tang kata wat ka kongres ro kum ha ka jela Himachal Pradesh Aslam Arjan riu kelas sedang ban wanra ya kum kini ki jait an ke jing keli yang ni kalong bahatong gidang sanya mo ya kini ki seng ruthor ki bawan sani sangi ban ong bangin yada ya ka jinget ke jongi kat ba andalami na ka jela ke jongi pat kadon kata ka jing syak thambor hakil yang barok ni hap memperkhat ba ni hap puson ba kadi e ka yang halot ba wei ka nong rim bat kata ka nong rim kolong banamar gariti penyat jongka ri India hi barok wei ka ai kata ka hok ban mani belai light lut ka ai kata ka hok bangin jit ya kan niam ayu ya ka balang ayu da ka mon light lut ke jongi ni yang badai ban yada ya kata ya ka ba khatin pharen ki khot ka secularism namar lada ngim yada menta kan kum kini ki jing khang kidang poi ha Assam mano bala bentit tanga ki khendiat sinem kala ban poi haka jalam khlia ka jongi kum tang ni haban yang ni haban yakun ni haban yaksai bayak hok ban mani belai lai lui hak leng jong kari India ni dei ban penne ban sak ya om tang kata para ribe ni don ya kata ka jing frang ya ka jing angnut baka por kala dei ya ka jala ka jongi ban penpet no yo put usam bat ka jala asam ha ka jing pen kre ka jong ka diskonsil ya ka bangalayo pada don bentalang ya ka border report ka ba sngo tanat kalau ngalayo ban puli ye shibun ki jing tho ki balaya tho ya UMLA rangba ki jong phi ha isnam ki baladem ubade president baningkong jong hidupi iba iki maulong uni uladai wei na kirangba ubala trai sitom hadu kata-kata ban yada yo put usam khamtam hakane ke area ka baki khot ka block 2 hapor bangalet sakti ki block 2 laya tho khana na kinong song sinong boni rangba hagapor bang pas na ya tu ka surok ulalet hi dala ka jong kamet ru ban trai rangkat baki pai ba nam ta ban penbiang ya surok ulai da ke MLS kim ka bakhendiat hare ulalek hi ban ai wat ya ka jingdon jo u ban trai rangkat papi atau kam labiang ka por yang i bangi kendit ban riu ban on
ya ka sarkar India bapila penselang yang ilasan pausnem haka border ka jongi kila jia ki jingjia ki basnosi hakaleng jong ka border ka jongi kapor kala dei bangin kendit benriu para ribi bakang hapan penbet no yo purusam bak kapor ban penbet yo purusam para ribi kadi parliament hoi ki state ki jala kila bandan ka jinga keren ka negotiation kila bandan ka jinga pelu jumon ri ka rai ka bakhadu ngim dei ban klet kadi ka rai jong parliament to ngim jit AKMP nang nes khaman da ka jingmut bakin lek bania penbet no yo purusam belong usia ubala thar ya ka met ka jongi bala penpang bala penselang ubala penjau umat ya sibun ba ki parari ke bunye ke jongi ke bola syong hapok border area parari be kum ke jela ngide bersnuthu biang-biang bangilong ke jela ka bakaktin ke jongi kalalong ka ba riuspa bat ka balabit labiang ngilalong ke jela ka bakaktin khasi ke jongi kalakiu hadu akerdan PhD lakren ne kaktin khasi ke jongi daki polak ngut kibriu kakarta ke jongi kum kaktin kalai kalabiang pura baka kendrung no ha karnit ke pura ngasoban ai kubelai ya ka khasi athor society kabala trai sitom ban penbit penbiang ya kijing don kam baro tenang baka kaktin ke jongi kan rum no ha karnit ke pura nilayaki haslong nilayaki ru hadu anong ba dali ban pensngau ya kasur bat ya kijing kaang ke jongi hari ka basnosi kembang ong om dei bangabei Ima Vincent pala hari nak daw jong ka jing bomla jong i ban sim khia ya kan ka kamru hadu menta kan ka por kan ka jing dawa kan ka jing angnut ka jong i kap pen samla poi chano ngidon sibun ba ki mat ki jura ki bakhia kawai na ki mat ki jura ki bakhia ka bangla set keren na ka por sa ka por kalong na benta jong kinong kai school ba ki school SSE POE hakini kismi kai ka bajia kibobon ba ki school haba ki song thai kinong hikai school kimla sho banthum bujli ye kinong hikai ki school SSE kadau kalong namar ba kata ka sarkar India kala penduna ya kata ka contribution la ne ka share ka jongka hakani ka program kabama kalong ladang ngimla ban ya site ladang ngimla ban penkongu ya ka sarkar India ban penne ya ka program omdei tang ban penne rewat ban kentiuru ya katulok jo kinong ikai bat kumju ru ban ai ya katulok hakapor kababiang kan jia ayu kini ki school kan jia ayu kini kinong ikai bat kan jia ayu ya kapuli kaputhi ke jongi hajan man ki school ki SSA hajan man ki snong ki school SSA mata ki don da ki pau hajar ngut kinong ikai SSA ki don lada dei bakusok sarkar India kalai pensange ya kum kini jai program ka jingma ka up ia ka puli ka dangli hagari ba ka jak berujung ni bomta basobha ailang ya ka jingkersan ka jong pi sa kiseng rulum hoi kisai don ki bru ki basai ong bakin le yu kita kiseng rulum kinlet marwai satu po dali hato kila mo ban thau prathai ki don ki bong o ki issue ki agenda jong ka RDA ti kilong ki basnotanat kilong ki basongkun hanu kata-kata rai hato pila mo marwai ban keren po nong ba dali Keladon kumita ke jingkren hakaleng jong kabri ni otra. Om dei bangi kwa banianya batki om dei bangi kwa bania terko ki hendrai ni haban pensai. Para rebe ngiladap om nakapor sa kapor. Bakum ka jek nriu ngidei bandan kata ka jinget bat ka jing slow scam halade bakum kiseng rilum ngidang la ban sensar daladi yaladi. Ngisai om bangim dei ban klet bawat ya kan jela naklia deka APHLC bat ke HSPDP ki balaya kun ki balaya site ban penyo yang kena jela ladang baki kita gi longshua ki jongi ki lala ban yada nga ngaso banong bangiru ngidang la haduk menta ban ya keren ber sarkar India lada ya pai sa national politics le para rebe don stang andriu tali ki national party hadin baka TMC but ke NCP ki ladu no ya ka national party status don stang andriu tali bat nagi ne kindru teli ki badon sisa ya kata ka present na ne kata ka national force ke jongki ha kaleng jongkar India di tang arteli palat na kita san pusan teli ki regional party sudah ki badon na po nong ba hakari India hi berkoi ya kebala itu da ka election commission jongkar India ngila bane trailang ngila bane peliu jumut lang ngila
benetrai lang bat kini ki para jong parti nam ta ka jing yada daladi ladi sau punyo tali ki MP kin sami na ki jai penriu tribal na keleng jong kari India hak badai bat ke jing yada ya ki trai muluk ki badai ki rilum ngila benetrai lang para tribal MP kenang bang ngila ban penkong ya ke sarkar India nyemdai ya ke bansa penting ka jai penriu ke bansa penting ka ladai lupa ka jai penriu ke bajam dau nyemdai ya ke bansa elam bakalaban bansa elam penkende bangin jit ya ki nongmi khaman ban jit kat ya ki member jo ke parliament ki ban rai ya ki hok ki jongi halor ka niam ka jongi ban rai ya ki hok long briu man briu ki jongi ban rai ya ka roi ka par ban rai ya ka yo ka kot ha ki liang baro kambit yangi bangin jit da ka jing ting da ka jing sha pen bit bat da ka jing song shit ni haban jit da ka jing get kle ni haban jit da ka ba pen song nong rim bat pen ki athau ya ladi ni haban puson ba kamlong yang i bangin jit da ka jing so per dong da ka jing per thai kamlong ru yang i bangin jit da ka jing so per nyam bat jing per barang kum ka jai penriu ni dei ban long ka pa ya teli bat na so sarong bodong bakini ki riu rangba kinong yalam ki jongi ki lawan syakmat ban pen ya teli ya kini ki ar teli ki rijong parti lada ki pai ba jong ka khasi chen ka hil hi barak wei ka menjur ya kani ka jing teli kan ai ya kani ka jing kersan nget yang ha ka wei ka sni ki seng riulum kin yang rasong bat kin sensar da kata ka jing start ka jong riulum ya ka riwa ka jap ru ka jongi ya ka jela ka jongi hi barak wei hang ta pit sedang penyo ibiang ya kita ki mat ki jura ki ban yang na bata jongi ki para riulum kiwei ki balakren hakani ki jelang ki kenthop yo John's Secretary ka UDP u Dr. Jimino Motho bat kiwei ki nongilam ki bakenthop na ka seng UDP bat HSPDP kini kisnong marjan mat khamtam jong ko umroi constituency tin kan mau bala seng ya ka UDP house nem khat khandai spa khandai penyo bat u MLA ha to kapor udai u nongilam barangba barapa jong kani ko umroi constituency balong u president jong ka UDP iba ike maulong pamkwa duar play na syukwa man pen kan mau ya pi na marba kidai kini kiri rangba kumi mai hoping na ka HSPDP idon iba BB Lingdo belalong teng u chief minister na ka seng UDP nado itu ki por arhajar we arhajar ar kunta bat kani ka seng bat rengkap bat ke HSPDP menta ia don lang hakani ka juk kalama bat balay no ang ba hakani ka kenti ka pamenta hakabay day ba kani ka MP election na so bang idon jingkermen habanjo balay no ang kumni namar bang iladon lupa khat arwat ki MLA nakaseng UDP armut ki MLA nakaseng HSPDP khat sawut tang ki MLA balarangi kenle say ki MDC ki badon haka Khasi Hills Autonomous District Council but Hajaintia Hills Autonomous District Council ilaya bon ha lapoi siya ka khatsaw khatsan tilada mangi kini ki arteli ki kanhon niya Tracy Tom hakane ka kanti ka pamenta ngangit skam bangin yo man say yung niu samla rangma Robert June Kharjarin ban mikmat ya kanega Shillong Parliamentary Constituency Shakador Barba hangtay ha Parliament ngin yakyarno ya ka Shillong nationalism minded ha kanega kiti ka pamenta kabamur banong pala dengi don kanega nationalism barabor kanega regionalism ji ka yakno ladang idon berapor kor kompor khak nan mamta kor kari India hai berkawai kane ke jinglom particular jingi kayam no te namata kada ong ya bim taba balai ni kasan ni ki wepat ki party ki batan ya ka nationalism spirit to ni kasan no ya ka UDP na berbatan purely regionalism kane dewi ka bagakwa berpesat syafi kum ki sembo jeng perkat ladang ijit ya kini ki national party kibutan baru-baru ya kan nationalism ngamong bagi mi cai bendrio ngir ni cai bendrio kir ki cai bendrio handai ngong pi ba ka party pi ka don ya ka purely regionalism pi nama kata regi per ka party rulum ba ka party rithor ni habban accept lan ban pediang lan ban compromise issue ladang ya teguh ya kan national
nationalism lalu ke jilong ri berkawai ka no kalau ke national party mentang itu hane dah berpulang itu ke national party ini kibania pun ya ke election handai ngau itu menda kasih yang ini final ya ke regionalism spirit ke bengidan lalu island ya ki party belum national hantai habodli karkom perkhat pertanjung ke rithor bakar jabrik ki kai per bak lebak tenama tadau ya island kumno ya kini ki parti ya ki ba katas nem ni ladap island ki nila Christian ya ki hakan nationalism spirit bahkan yalam ya dari baca bendrio tandai ka jingma ka thak ka don bala dengan Christian pan ya ka nationalism ka ek bajia manta kon ba iet ngi ju shat jing ba man la kas ngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam ka bangi bam ka tein em ya ka met jungi mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kas ngi bale kane ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba pen yai uba raju uya tho yanga Nrai man kapor nyem ju yo ai kajing bam ki batai ka met ki balong ka daw jong kajing pang anemia mat kajing brie jong ki kma ba kum no ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulung khana ki yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. kata kamut ngi dan yu khau 45 pabyang bhabat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei khon om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fitien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te khon ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya